Hagadilla jongi ngiladon shibun baha kijing nadu balak hang ya kadiang nadu balak hang yo do yong barkham tam nadu balawan dan shop ka covid bat nang ta kita kijing duk kijing kerdu kita ki jing bom biang bom yo kam yo jam kijing bom biang ka kai ka pateng bat kata kala mi kijing ut kijing nam kijing lanyar kat shabapai kibasyu ya thu khana bet ba ki takirap kiriang kim long shu hi kita ki misteri kita ki driver kali pen ong tang ki belai ut tang ki jing Henry kabang akwa ban ya sambat phi hang ni ngading ke basyong ha ki jaka ki ba ni kalai mer ke ki bun bah ki ki jai ben riu kabang don ya kata ka departmental store kabaki nong thiet ha kata ka dukan jonga ki dei tang ki ki jat ben riu ki bang idang la ban nyo kita ki khasi jongi ki la ban thiet tang ar phau lai phau yeng kata ka mod ha ka sisngi henry ki de kharte ong batang kita ki de khar kui de ben riu bun bah namar ba ibun kini ki office ni bun kini ki jaka shong kini ki nepali ki bahagan ni ka thain re sok khlur hagan ni ka meteorological office hakini ki bank engi dan ka ni ka dispensary ni dan ka ni ka jaka puli phadar takamot ki de ki ba ni bun bahar ki ben riu kamot nang la ban nyu kita ki khasi wan thiet na khata ka dukan jonga balada de bigon thiet ki khasi le ta ka dukan jonga la de ban khang na du mano den re ta ka jing don jong kita ki jai ben riu kata ka dukan jonga ka long ka bayat ba bat nang tapan habangi phai syakathan pulu syakathan jalu para kathan lat mukhra akalaban kanong mensong karenja kita kiyo kide ki ba shong shit hadu kata ki ba yo ibe ki brio ki shumar resmat maresting idan kita ki brio ki ba shong that ha kita ki dukan ki brio yang lain Henry ha ki than khasi jongi pat la sha ut shanam shupet ki dukan shu thali lot kata ka ba da ka jing wan jong ka VPP pat ngasdang ban jo i biang ya kata ka jing bun upat khasi am jutip hiru ba kata ka ben riu jongi ngim ju yo issue ka ben riu jongi bang ya bun ka no namar shumi tang ha ni surok ru de ki ki ben riu na poi madkhola tang poi harel bong ya ke than jalu para ka than dan di lumding jeri tang yo issue ya kita ki khasi jongi tang la ban yo te da ka jing wan jong ka VPP pan ni sedang ban yo i peleng ni dang bun pat hadu kat nia te kata ka dong ka jing he man sim yung peleng ni sedang ban yo i ba ngala ju ai ki episode ki bangi le tong tang na kata ka jakat tong ka bangi de tang na kadat ka peru ngim yo ashu namar bukila long try bet ki we ki ben riu tenang tapan ha kata ka jing yo i ya kata ka jing wanra iba aden ya ka jing tali ki ben riu hang ta ka ai men sim ba peleng la rangim don shu ka ben riu jongi ngin sa sha be shnong kata ka de bangi sngo be kumbang sha be shnong bangi phat hi namar ngi haban phat hi bangim la shu bangin thiet ya kita ki jaka social long namar ba ngim kot bor namar bangi ngi de ki ben riu ki ba ni shubyang tang na thamai Henry ondal poi ki pateng ki jongi ngim nang shu bangin ki ngin ksat namar kita ki pateng jongi ki la ayangi kita ki nong kenti ki ba ki la penbu ayangi bangin shabit ya biang bangin bam bangin pongjan pongnep bat bangin shuyo ka school Henry ngim dan ba de kata ka jing hikai bakum nu bangin penjar ya ka business
nang isudan bitang kumno bangin ri kita kinong kedi. But we are hi nangi las dang bantip ba ngin syong school bangin yo ki kam ki jam. Lat nang tahi ngim nang hi bangin penjari kamay kaji kumbalong ki we kita ben riu namar ba ki we kita ben riu ki dei ki ba yo i cengai ba kapateng ka ka ba ap ki ba lamat lupa ki jing ngipat ki kasi ngi dei ki ba yo suk ngim so thu ta ka lenti ka ba kita khar ki yad dan nan ta ka daw ka jing wan jong ka BPP ka dei ka bala ai men sim yang ngi baro ha ka dei ben riu jongi bangi las dang sngusngan biang bangi yo i bangi dang ya bun pat kat ne ya mat kata ka dei ka ba iba adan ilawan ra ya kata ka jing teli ha ka dei ben riu jongi ba ni tang jo utau nong yalam ubandang nang banwan lum wan lang yangi bangi ni kendu para mangi dehendrei ka ka babakalapat kapa iba adan pat menta iba la jo ban long khali ya ka district council ila de ban long uba jai jai ila de ban long uba yo i jengai ila de ban long uta uba yo ase ka kedan ke bah kham hajarong nama mentai dang long khali tang ya ka district council de ide ban up shua ba in yo ya ka bor ha ka MLA kanang ba in la ba in te ala kam ya ki ba menta ba ai kita kishpau teli ki mat ki ba ka sarkar ka dei ban le ila dei ban up ba in da yo ya ka bor ha ara jar afu phara ba in sapen Ray kam ya kita kimat ki baka sarkar kam simpat lale ka ba ibu kijing dawa menta ha katakan riu tarik Henry mentapat ila kerke noa ila tenro shuaya barro kita ki han nong kondong ki bangalayo i kawai hadien kawai nampak la ban ong baro to lesi lajan baro kita ki malai kita ki himalang rin kita ki himanong sken kita ki maulenong kita ki balik karong kita ki khajana tak sim sorat ki sim lim sa kita ki rang basnong ila le kendang lut kita baro bat mata kapendu bono kensan penban bat wat mangaru ngadi ke belan no men sim bahana mangampat detip kan ni sarkar kadi ke belah tri bah hadu kat no namar ba ngalap pensyai bangam dei ka priu ka ba ju don haka political field nampat dadan jingtip kata ka sarkar kadi ke batri bah ne ka bom shimla tri bah ru ngam jupat budien baro sikata bat ngadi ke priu balawan haka ni karan sandi tang bang itu ya iba aden denrei ningkong ngadu men sim himanga ya iba aden namar ba ilai tenru kerki ya kis iem bat ya kirang ba shenong bat ba kata ka kular ka jong i ka ba i ong ba kan dawan ka BPP ha ka bor kan sa pendu no kita ki giat ki ba pen kiu dor ya kita ki marbam mardi bat ka ba jelai kita ki ba jela ki ba yo trading license henry menta onda ilawan hi ba adan ru om simpat yo i kanu kata ka jing pendu bor ya kita kiba ila kular tika dei kata kaba ila le kerki bat kalami penman kani kajing rai jong i ba on wan ra kata ka jing ya tuit pat ba ha sekretariat tika kata ka dei kaba ngangam pedeng bat ngakwa ban pensyai ya iba aden ba ide ban treasure hem da kata ka bor kajing start ka jong i kat ka ba ila la ka bor ngi ki pat ba ngi pet daki khamat namar kani ka sarkar ka de ka bangi yo i daki khamat kani ka sarkar kam de ka ba khallo kalan dep siu kat ya takaram jong ko yam ro kam jupat pensyai ta sya thu bitang kita ki kam ki bakan penpai Henry kam shimya thu bakala depan khuit kat ya takaram kabala pelat yangi na ka takaran karem na ka jingdu bo na ka central government
Timenta kani ke sarkar kadai ke balapan kuit ya karam jar-jar mat makalayo asibun ba daki hajar kelur kibangim 4 juyo asngo ha kataka long renyeng jonga ngam 4 juyo asngo ban ong bakataka sarkar Meghalaya kalayo ya kataka hajar kelur naka central government hendai kadai kani ke sarkar balapan kuit ya karam mat ba kalayo sibun kijing mantoi naka central government mat mentar lele kelanang pen kare asyusyu ba kendangwan poi sibun ba kita ki hajar kelur naka bentaban tayak kipat kejela nomor ba ngila long try ya kadam bat bangila penlat luit ya kataka asam ru na kataka jing penleran jong ke Meghalaya ba shimlala ban siu manu ya katakaram tat hadu ondalawan kaneka sarkar MDA tangkatahi ngakwa ban ai mensim ya iba aden ba in nang treasure hem ba in ya da kalenti ke bakan ni sarkar ka trai jajar iba aden do in sapoi hi ha kata ka kadan lada iya da kalenti ka ba ngi kipat ba ngi pet daki kman kubli shibun ya pi baro akiba yai shashkor man lagas ngi ta kidingkran ki jonga namar ngam juwan hang ni ban ai kita kajing kersan kerpang yano nga ai mensiam tangkum no ba kin wanra kataka baha kamiat na kabenta kajela jongi baro kawahi